Additional Deputy Commissioner Penursla Civil Subdivision haka Sngi ublei ula penmi ya ka jing penbena ban pleno ya ka benta jong ka Surok Shillong Dawki NH 206 nadu ka shipau tarik nailar na ka benta ban Iaid baro ki kali kadkum ka jing penbena da Additional Deputy Commissioner ka Penursla Civil Subdivision ba G Warjri ulayat hu baya ka ne ka jing penbena la penmi hadian ka jing wan jurib lang haka pra tarik nailar bat ki he officer jong ka NHIDCL nangta na office u executive engineer PWD roads Penursla division Penursla ula pentip sikipat ba abat syabarok kinong late nong 1 baka Surok late lengkot lengkerdam jong ka Shillong Dawki road NH 206 and pleno nadu ka shipau tarik unailar na kabentaban Iaid baro kijat kali ula penpaupat ba ka Jingkhang iki kali ban Iaid ha kapor Mynmiet kandang Iaid Bteng nadu kapor shipau baje Mynmiet hadu san baje Mynstep bat akan tu ya baro kinong late nong 1 bakin bu renti ya kane bat ye ki jing betha ki bala penmi da Khubor ki badai khmi namar ka jingwan ka yom liur bat ka jing slap ka bala ban mi ki jing tua khando ka jing hap ki mau bat ka jing bam shngan ki Surok kumta la kan tujur ya baro kinong let nong wan bat ki pat ba ba ki de ban nong ki pa pikir bha ha ba ki de jing let lang ba ka te ka Surok ula kan turu ki pat ba ba ken kyare ki nu ki jing let ki bam don kam ha ka por ba jur bha uslap nemar ya dep ther ula ba bat ha ka por Mynmiet laban syaya ki kali kum ki ambulance fire service bat pulit ha ki por bakhang ya ku Surok bat kila ban phone ha Penursla police station ha une u number kandai pra nriu RR san iwe nriu knang ban khmi ya ka jing shngan da Khubor ki bari khmi ki badon ha ka te ka jaka lakan turu ki pat ba baken ai ka jing trelang bar ban but renti ya ki ru kompanyat kali ki bala pentrekam na ka benta ka bha ba ka jing shngan jong ki pat ba bat ban plila da ka jing trekam ha ka por ya ka jing shna ya ka te ka project